ko jingkat ku mo na marsi baro si kato si pun ki MLA lale lawan hapo jirang piru TV tang bam judon kata ka konteks sinden la dep thep talong la klet no te ha kane long ngu si pun bangi ada lokal MLA long dadon ka e ka barit na ka bahe long ngia tep lang ya misem lang pengis ngu si pun ba kum kane kan tiru long imlek klet idon lang iphone iwan kot long ngileng la perkan ngi gilidar barit te mano iman kama unrai bangi la yo no MLA te ngis ngo sungai si pun yo tribal kenrat kecungi ubal ai hangi yau MLA uba dukia dudem nak benta cepat isnong jong jirang posisi berkawai kumjuru ngai kuble para mbak snong baro kibaya simbenta nak benta jing e jong ginung snong ginung ki ko snong gi tau ginung ki. Especially I would like to thank the Mr. Ronak who represents his father, Mr. Rohit Jain of the CMJ Breweries, and I would like to welcome you and thank you for your full cooperation. And I know that you have lent support to the people of Meghalaya. We are thankful to you, and we are thankful to Mr. Rohit Jain in the name of his late father, Mr. Chanmal Jain, who expired last month, who has contributed 1 crore to the people of Meghalaya and especially to the people of Jirang constituency. And I would like to thank also the Industries Association, Mr. Sham Sundar, and then Mr. Madan Mittal, and then Mr. Mishra of Nimaitant Alloys, and then Mr. Patra Sham Century, and the Nizon, Mr. Agawala. I would like to thank him. Nang taru ngasoban ay kejung play kong sauk me, kong Lucy sauk me, welaya don bentalang batngi bakaneka relief committee namta banyo banyano senyang syakilong yeng kibaduk. Nang ta hangni ngidon lang nakaliang Meghalaya Fire and Emergency Service. Ngakwa ban ay kejung play kiru namarba ngiladon hangni kakali kabladon bat bat ka chemicals, ka disinfectant chemicals, ka ban spray natin na kanapara syadu syabanihat. We'd like to thank once again the 7J Breweries in the name of Mr. Rohit, who has contributed with his help so that we can spray all along this the national highway from Kanapara to Bonihat. Tinga ay kejung kublay ru ya ka cooperation nakliang kirang ba snong, kisketri snong, kirurang ba kibalay don bentalang hakene kapor. Ti menden ngilapen bana ngilalech tisha paratma ngilidon ek program hagabang ngilayo bansam ban pelaj ukaw kumba 4,000 bag ukaw nakabenta ka Jirang block bat ka umling block. Bat ngasgo kumen ban pynpoi hangni khmat jongpi menta hakmat jongpi baro kibidon lang hakene kapor ba nalor ketika 4,000 dang donshu kibala terwa menam step kilafunya nga kilong nyinno senyang syakanika committee ka relief committee namta banyo ban aji rapshu ya kitu kilong yeng kibaduk tementa kladon ka extra san riuspa bag ukhaw kamut kan long 4,000 riuspa bag ukhaw ubala no senyang hakanika committee tinga ai ka pynpoi ru ya ka jingkhublei ha ka bidei bat ka administration kabala Shimkhia na kamenta kumno ban telakam ya kene ka hagabidai ba kene ka jingstom ka balo banja hagane ka portai ka bamenta bat kumju ek health department baro health workers ke police department ki officers baro ki press ki media baro ngatip ba pie ki yeng kisem ke jongpi baro haka risk ka ka bamapi pinlek ban cover bat baro ki officers we shim banta kumno ban yaj Shikishnong gitaw na kumno ban lek ban ay jing suma le ban le ekanu no ka checking hakabide bat ka jingrung jingwan jong ki breu ki bawan nabar nakaliang MLA MDC ngilay pun kre kabala ka dut kabor ban punyo bentalang ye ki baduk basuk yaw ne khaw ban sam ye kishnong te kanai ka program wala shim initiative do MLA budan buram jongi na pau jing snongo ka ba kraw ye baki kum o nong mi khmat budan ka jing kitre ka ba shisha
nam tagi paiba dong konsumsi lasim kanega sinjam kaba borok ni ap khmilenti balano ini ki MLA MDC kini Arab u MLA but u MDC ka Jirang constituency uba Sostino Sotun but uba Victor Rani ha ka jinga sanran lang ki khot ka relief committee kilayo ban pelai sa 1000 berni ukhau na ka banta ban sam she ki paj ba nong song snong ha Jirang constituency ki ba hap hopo ka umling CNRD block une ukhau ulong shibanta ban yarap ya ki to ki baduk basuk ki baladu ya ka bala ka sngi ha ka ne ka pakang snong ha kane ka sngi la don rangkat ru u Ronak Jain u CEO jongka CMJ Breweries Company Private Limited une urang ba uderu u bala no snyang ya ka sarkar jala shiklur tangka na ka benta ban penbit penbiang ya ki jingdon kam ban yada na ka klam COVID-19 ha kane ka ju ka sngi u MLA ba u MDC kala penlong ka jing synreit dawai disinfectant da u dawai sodium hypochlorite na du nasional bornihan shadu khanapara banyada na une uknyang jingpang alor kene ka jing persang jungi na kaliang UMLA MDC ringkat bat ka itra jong factory CMG Breweries Mr. Rohit kade kumban telakam banyada ki ya kene ke jing stom ban penku ya kene ke area te nganget scam baling ba kene ke dawai ke ban spray na do matak sengi all along the national highway kan yarap kumno ban penyap iki kenyang jingpang le no ki jaklia ki bodon hakene ka surok ka bodon hadu mentah